Te paralok, ha kane ka video ngan ïathuh khana ïa phi shaphang jong kawei ka longïing. Bad ha kajuh ka por ha kane ka video phin sa i myllung ruh, namar ba la ong ba kumno u khun uba dang 8 snem ka rta te u la lah ruh ban pynïap ïa la ki kmie ki kpa la jong. Wat la ngam long uba nang bha ban ïathuh khana, hynrei ha kane ka video phin sa i myllung bad phin sa jaw ummat ruh lada phi peit haduh ba kut jong kane ka video. Te paralok, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka video, nga kyrpad rit ruh ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel. Te paralok, u sdang kong jong ka video ngi la kynduh ruh ïa ki family kiba dang shong ruh ha kawei ka lieng. Te kumta ka kyrteng jong une u kpa ba kyrteng u Ning, katba ka kmie pat kaba kyrteng ka Lily, u khun jong ki pat ba kyrteng Michael. Te ngi lah ruh ban ïohi ba ha kane ka bynta ki dang don ruh ha ka lynti ban leit buh skul ïa u khun jong ki. Te kumta ha ka por miet pat ngi la ïohi ba haba ki la khreh ban bam, te kumta hynrei ha kane ka bynta pat ngi lah ruh ban ïohi ba u Michael pat u la shong sha kyndong. Te kumta kane ka la pyndiew ruh ïa la ki kmie ki kpa jong u. Namar ba la ong haba ki la khot ïa u ban bam jingbam, hynrei u Michael pat u la kyntait ban ïa bam jot lang bad ki. Te kumta ka por ruh ka la miet. Te ha ka por miet pat ngi la ïohi ba katba u Michael u dang pyrshang ban thiah, hynrei hangne pat kaba kyndit ka long ba ka bor ksuid pat ka la wan. Te kumta kane ka bor ksuid ka la wan, bad ha kajuh ka por Michael u la ïohi ruh tang da ka snam suda. Bad ha kajuh ka por Michael u la ïohi ruh ba kata ka snam ka la tan. Bad ha kajuh ka por Michael u la sdang ruh ban ngam jyllop ha kata ka snam. Te kine ki jingïohi paw jong u Michael ka la pynlong ruh ïa u ba un sheptieng haduh katta katta. Te kumta ha ka step bud pat haba u Michael u la thmu ban bam ja, hynrei hangne pat kaba kyndit ka long ba ka kti jong u Michael ka la dap tang da ka snam suda. Te kumta u Michael u la ïeh noh ïa kita ki jingbam, bad hangta u leit peit ruh katba u kpa jong u u dang lehkai marwei marwei. Te kumta hadien nangta pat u Michael u la leit sha skul. Te kumta haba u Michael u la poi skul, u la don ruh ïa kawei ka nonghikai kaba kyrteng ka Mrs Baxter. Te kumta katba u Michael u dang don ha skul, te kumta kane ka nonghikai ka la pyrshang ruh ban kylli jingkylli ïa u Michael hangta. Hynrei u Michael um lah satia ban jubab ïa kita ki jingkylli jong u. Te ha kata ka por kawei ka khynnah kynthei kaba kyrteng ka Sheila, te kumta ka Sheila ka la ïarap ruh ban jubab ïa kita ki jingkylli jong u. Te kane ka la pynlong ruh ïa u Michael ba un ïuh mynsiem haba u leit sha skul. Te kumta haba ka skul ka la wai, baroh arngut u Michael ryngkat bad ka Sheila, te kumta ki la sdang ruh ban ïaid kai ha phyllaw jong kata ka skul. Bad ha kajuh ka por kine baroh arngut ki la sdang ruh ban ïajuh ïajan bha iwei ïa iwei. Te ha kawei ka miet pat ngi la ïohi ba u kpa jong u Michael, te kumta u la ïalam ruh ïa u Michael ha kata ka kamra ba u la ju buh ïa ki kit baroh shi katta. Te kumta hangta u kpa jong u Michael u la maham ruh ïa u Michael ba um dei ban ïathuh briew hangno hangno ruh shaphang jong kata ka jaka. Te ha kawei ka miet pat ngi la ïohi ba baroh lai ngut ki la bam jingbam ruh ha kawei ka jaka. Te ynda ki la dep ban ïa bam jingbam, te kumta u Michael ruh u la leit sha kata ka kamra thiah jong u. Hynrei ha kata kajuh ka por ka Lily pat ka la wan hangta. Te kumta haba ka la ïohi ïa ka jingleh diew jong u khun jong ka, bad ha kajuh ka por ka la pyrshang ruh ban kylli jingkylli ïa u. Hynrei u Michael pat um shym la jubab ei ei ïa kita ki jingkylli jong ka kmie jong u. Te kane ka la pynlong ruh ïa ka Lily ba kan diew noh ha lade, namar ba ka la ïohi hi ïa ki jingdiew jong u khun jong ka. Te kumta ha shiteng miet pat haba u Michael um shym la ïoh thiah ei ei, te kumta u Michael u la khie na ka jingthiah bad u la pyrshang ruh ban leit sha kata ka kamra thiah jong ka kmie jong u. Te ynda u Michael u poi hangta, te kumta ka Lily pat ka la ïohi ïa u bad ka la rah ïa u, ka leit buh biang ïa u ha kata ka jingthiah jong u. Te paralok, ngin sa peit ruh ba jia aïu shakhmat. Namar ba kine ki jingleh jong u Michael, te kumta ki la pyndiew bha ruh ïa ka Lily kaba dei ruh ka kmie jong u. Te ha ka sngi bud pat haba u Michael u la poi sha skul, te kumta ka nonghikai jong ki pat ka la pyrshang ban ai ki ïa ka shap papar, namar ba mynta ka la dei ruh ka sngi exam jong ki. Te kumta kata ka nonghikai ka la sam ïa ka shap papar bad ka la ai ruh ïa u Michael. Te haba ki khynnah ki la dep ban thuh, te kumta baroh ki la sdang ruh ban submit ïa kita ki shap papar jong ki. Te haba kata ka nonghikai ka la kariak ïa kita ki shap papar, te kumta ka la kariak bha ïa kita ki shap papar jong kita ki khynnah. Hynrei kaba kyndit ka long ba haba ka la lap ïa ka shap papar jong u Michael, bad hangta ka la kyndit ban ïohi ba u Michael pat u la draw ïa ka kynja dur, bad ka dur ruh ka long kaba ima haduh katta katta, bad kata ka dur ka la long ruh thik kum ka kynja jong ka ksuid. Te kumta hangta u Michael u la thoh ruh ïa ki dak kaba ima bad ïa ki kyntien kaba sngewma. Hangta u Michael u la thoh ba man la ka miet um ju ïohthiah thiah bad u la ong ruh ba man la ka miet u la kynduh ïa ki ksuid te kumta kita ki ksuid ki la phah ruh u ba un pynïap briew noh. Te kine ki jingthoh jong u Michael ki la pynkyndit bha ruh ïa kata ki nonghikai. Te kumta haba kata ki nonghikai ki la i ma palat ban peit ïa kata ka dur. Te kumta kata ka nonghikai ka la pyntip ruh sha baroh ki nonghikai ha kata ka skul bad ha kajuh ka por kata ka nonghikai ka la pyntip ruh sha ki kmie ki kpa jong u Michael. Te kumta kata ka nonghikai ka la ong ruh ïa ki kmie ki kpa jong u Michael ba kin leit ban phah shah op noh ïa u khun jong ki sha ki hospital. Te kumta ha kawei ka sngi pat u Nick ryngkat bad ka Lily ki la khreh bad ki la leit ïalam ruh ïa u khun jong ki ha kawei ka hospital. Hynrei u Nick bad ka Lily pat kim shym la shim khia ei ei ïa kata ka kam. Te kumta ha kawei ka sngi pat ka principal jong kata ka skul ka la khot ruh ïa u Michael ha kata ka kamra jong ka. Te haba u la poi hangta te kumta kata ka nonghikai ka la pyrshang ruh ban tohkit na u. Hynrei kita ki jingkylli jong ka kim shym la long ei ei ha khmat jong u Michael. Namar ba la ong ba u Michael um shym la lait ban jubab wat tang shi kyntien ruh ha kata ka bynta. Te ha ka por miet pat ngi la ïohi ba baroh lai ngut ki la start ruh ban ïa bam jingbam ha kajuh ka jaka. Te hangne pat haba u Michael u dep ban bam jingbam te kumta u Michael u la pyrshang ruh ban leit sait ïa ka kti jong u. Te haba u Michael u poi hangta bad hangta u la kyndit ban ïohi ba kawei ka kti ka la mih nangta bad ha kajuh ka por kata ka kti ruh ka la dap tang da ka snam suda. Te hangta haba u Michael u la pyrshang ban peit sha ka almari bad ha kata u Michael u la ïohi ruh ba ka snam ka la tuid na kata ka almari. Te kane ka la pyndiew bad ka la pynsheptieng bha ruh ïa u Michael haduh katta katta. Te kumta u Michael ha ka jinglong khynnah u la phet noh shisyndon nangta. Te ha ka step bud pat ngi la ïohi ba u Michael ryngkat bad ka Sheila ki la start ruh ban ïalehkai ha phyllaw ïing jong ki. Te kumta katba ki dang ïalehkai te hangta pat u Michael u la kum la ïalam ruh ïa ka Sheila ha kata ka kamra ba u kpa jong u u la dep ban buh noh ïa ka kit. Te hangta pat ka Sheila mar syn poi ha kata ka kamra. Te kumta ka Sheila ka la shim ïa kawei ka kit bad hangta ka Sheila ka la start ruh ban dih hangta. Te haba u Michael u la ïohi ka te kumta da ka jingsheptieng u la shim ruh wut wut na ka kti jong ka. Bad baroh ar ngut ki la start ruh ban ïalehkai hangta. Hynrei katba ki dang ïalehkai hangta te hangta u Nick ruh u la wan hangta. Te kumta u la start ruh ban bitar ïa ki. Te ha ka por miet pat u Nick u la ong ruh ha u Michael ba u la dep ban maham ïa u ba um dei ban ïalam briew ha kata ka kamra. Te kine ki la pyndap ruh da ki jingbitar ïa u Nick. Te kumta u Nick u la start ruh ban bitar ïa u. Hynrei ngi la ïohi ruh ba ka Sheila ruh ka la sdang ban bitar ïa u Michael namar ba ka la ong ba ka la shah tim palat ha u kpa jong u ha kato ka miet. Te kane u Michael um shym la nang shuh ban jubab ei ei. Te kumta ha kawei ka sngi pat ngi la ïohi ba u Nick u leit trei ruh ha kawei ka hospital. Namar ba la ong ba u Nick u long ruh doktor ha kawei ka hospital. Te kumta katba u Nick u dang trei hangta, hynrei ha kata ka por u Michael ruh u la ïoh ban rung tuh bad u rung tuh ruh ha kata ka kamra trei jong u kpa jong u. Te hangne ngi lah ruh ban ïohi ba shibun bha ki met ïap ki la don hangne. Te kumta hangne pat haba u Michael u poi hangta bad u la start ban peit tuh ïa u kpa jong u. Te ha kane ka por ngi la ïohi ba katba u Nick u dang pyrshang ban peit ïa kawei ka met ïap bad hangta u Nick u la kum pynhap ruh ïa kawei ka kynshi ha kata ka khyndew. Te hangta pat u Michael ruh sor sor u la par. Te kumta u Michael ruh da ka jingshalak jong u u la ïoh ruh ban tuh ïa kata kawei ka kynshi kaba long ruh kum ka waiñ. Te ha kata ka por u Nick ruh u ïohsngew ba kum ba don ei ei ha kata ka kamra. Hynrei haba u la pyrshang ban peit um shym la ïohi briew ei ei. Te hangne pat ngi la ïohi ruh ba baroh lai ngut ki la bam jingbam ruh ha kajuh ka jaka. Te hangta katba u Michael u dang pyrshang ban bam jingbam te kumta u Michael u la kum pynhap ruh ïa kata ka kynshi. Te hangta u Michael pat wut wut u la pyrshang ban shim ïa kata ka kynshi. Bad ha kajuh ka por u Nick ruh u la pyrshang ban peit ïa u Michael hynrei um shym la ïohi ei ei. Te hadien nangta pat baroh ki la leit ruh sha la ki jong ki kamra thiah. Te hangta pat haba u Michael u pyrshang ban thiah hynrei u Michael pat um shym la ïoh thiah ei ei. Te kane ka la pynlong ruh ïa u Michael ba un diew bad ha kajuh ka por ba un sheptieng ruh ha kata ka kamra. Te kumta ha kaba khadduh u Michael u la khie na ka jingthiah bad u leit peit ruh ïa la ki kmie ki kpa jong u ha kata ka kamra thiah. Te hadien nangta pat u Michael u la leit beit sha kawei ka kamra. Te haba u Michael u poi hangta bad hangta u la dap da ka jingkyndit haduh katta katta haba u la ïohi ba ka snam ka la don hangta. Bad kaba pynkyndit shuh shuh ïa u namar ba la ong ba u la lap ruh ïa kawei ka kjat briew ryngkat bad ka kti briew. Te kumta kane ka la dap ruh da ka jingsheptieng haduh katta katta na ka bynta jong u Michael. Te kumta u Michael u la mareh ruh shisyndon na kata ka jaka. Hynrei ka Lily pat ka la ïohsngew ïa kita ki jingmynrit jong u, te kumta ka la bat ïa ka torchlight bad ka la sdang ruh ban leit wad ïa u khun jong ka. Hynrei hangne pat u Nick pat u la tip ba u Michael u la don ha kata ka kamra. Te kumta u Michael u la pynkop ïa ka light bad hangta u la sdang ruh ban bitar bad ha kajuh ka por u Michael u la shah tim ruh ha u kpa jong u. Te kumta ha ka sngi bud pat ngi la ïohi ba u Michael u la leit biang sha skul. Te kumta haba u Michael u la poi skul, kata ka nonghikai pat ka la ïalam ïa u ha kata ka kamra jong ka. Te ynda kata ka nonghikai ka la ïalam ïa u hangta, te hangta kata ka nonghikai ka la pyrshang ruh ban kylli jingkylli na u. Hynrei u Michael pat u la jubab beit ba man la ka miet u la ïohi ïa ka suit. Te kumta kata ka suit ka la ong ruh ha u ba u dei ban pynïap noh ïa kita ki briew kiba don ha kata ka ïing. Te kane ka jubab ka la pynkyndit ruh haduh katta katta ïa kata ka nonghikai. Te kumta hangta pat kata ka nonghikai ka la ïalam ruh ïa u Michael ha kawei ka kamra. Te ynda kata ka nonghikai ka la poi ha kata ka kamra, katba ka dang pyrshang ban shim ïa uwei u dieng, te hangta ka la kyndit ban ïohi ba kawei ka met ïap ka la hap noh na jrong jong kata ka san. Te kane ka la pynkyndit ruh ïa kata ka nonghikai haduh katta katta. Te kumta u Michael u la phet wut na kata ka jaka bad ha kata ka por u Michael u la khang ruh shisyndon ïa kata ka nonghikai hangta. Te kata ka nonghikai pat da ka jinglang wir bad da ka jingsheptieng ka la kyrdum haduh ba kata ka dwar ruh ka la pait noh hangta. Te hadien nangta pat haba kata ka nonghikai ka la pyrshang ban peit, hynrei hangta pat kawei ka tari ka la wan ruh na kata ka jaka. Te kane ka la pynkyndit bha ruh ïa kata ka nonghikai haduh katta katta bad kam lah ruh ban mutdur ba balei ka la wan jia haduh katne katne. Te kumta ha ka por miet pat katba baroh lai ngut ki dang don ha kawei ka kamra, te ha kata ka por u Nick u la pyrshang ruh ban kren dom bad kren bitar ïa u Michael hangta. Namar ba u Nick u la ïoh jingtip ruh ïa kita ki jingleh jong u. Te hangne u Nick u la ong ruh ba me te me dei shisha u bieit. Te hangne u Michael pat da ka jingbitar u la shim ïa kawei ka tari bad hangta u la pyrshang ban dung ïa uta u kpa jong u. Bad hangta hi u kpa jong u pat namar ba um lah ban shah ïa kata, te kumta u la pyrshang ruh ban rah ïa u khun jong u. Hynrei um shym la lah shuh bad ha kata ka por u Nick u la pyrshang ruh ban bat ïa kata ka almari bukit jong u. Hynrei hangta kata ka almari ka la pra, te kumta ka la ngat syndon haduh ba u Nick ruh u la ïap shisyndon hangta. Te hadien nangta pat u Nick um shym la tip briew ei ei bad u la ïap ruh ha kata hi ka jaka. Te kumta ha kata ka por u Michael pat da ka jingbitar namar ba kata ka suit ka la phah shaphah ïa u ba un pynïap briew. Te kumta u la shim ruh sa kawei ka wait bad hangta u la sdang ruh ban ot ïa ka kmie jong u. Te kine ki jingleh jong u Michael ki long ruh kaba i ma haduh katta katta. Namar ba la ong ba kumno u khynnah uba dang 8 snem ka rta u la nud ban pynïap ïa la ki kmie ki kpa la jong. Te hadien nangta pat u Michael u la suk mynsiem. Te kumta ha kata ka por kata ka ïing ruh ka ding ka la sdang ban bam ïa kata ka ïing. Bad tang kumta hi u Michael ruh da ka jingsheptieng te u la sdang ruh ban phet shisyndon na kata ka jaka. Bad hadien katto katne por pat ngi la ïohi ba ka khubor ruh ka la sdang ban spread stet shaphang kita ki jingleh jong u Michael. Hynrei hadien katto katne taïew pat ngi la ïohi ba u Michael pat u la sdang ban ïashong lang ryngkat bad ki mei-ïeit pa-ïeit jong u. Te paralok, ka film ruh ka la kut. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video. Bad nga kyrpad ruh ïa phi ba phin like bad subscribe ïa kane ka channel.